Shubor nakaslem jong unong san Hima. Watla ke Civil Hospital Nongston kadai kawai nagijaka sumar kaba ai kajeshakri mentala posnem yakipat ba kathan Nongston bat ka district hi barok kawai bat omla banlen babon ki aka kila urlong haba phai dien sha kane kajaka sumar bat hoot na kawai kasngi sha kawai pat kelas dang ban kiu shisha ha ka babon ki briu kila yabe ban pha sumar ha kane kajaka sumar habaya kren halor ki katu kat ni ki benta halor kan ni ka hospital uwe ni kinong yalam ka seng bhalang ubadei ru president ka Hynrei Youth Council West Khasi Hills ka badei ru ka wei na ki seng ka ba yai pen kan mau ya ki babun ki jingdon kam banwan ra ha ka te ka jaka sumar uba lumlang khars emle uloong ba phila ban Pynkylla minister na uwe sha uwe Hynrei ka ka ba Kular yangi de ban Pynneh usamla lumlang uloong baka seng kalaya kendu ya ka Dr. M. Amperin Lingdo ka Health Minister ha ka khandai tarik ubanai jeliu arhajar arpulai ha Shillong bat kalawan jengo ya ki hospital Nongston bat ki wei ki jaka sumar ni ki jaka trekam bat la penlong ru ka jingyalang ha DC conference hall ha ka jingya donlang nado Dr. DC kiwei ki office ringkat bat ka health minister halor ka jingdawa ka seng hoot ki don bun kila urlong namar ngipet baka civil hospital Nongston menta kelas dang kiu shisha bun ki briu kila yabe ban sumar hangtei Hynrei ka badangsa ka bakong san ka jingdawa ka HYC West Khasi Hills district kalong baka dialysis center namar bun ba ki bashitom khalai naramrai maued riangdo shalang bat kiwei ka bha hab ban wai da ka kali ka bai bam ka bai sumar ka bha bat kalut ksan ula benrap ru ba halor ka ni ka benta bat halor ka jingban jong ki jingkerdu ki jingjinjar kumtangi kerpat ya ka sorkar ban yarap pen urlong ya ka ni ka jingdawa ka bakong san yang jongi kum ka Hynrei Youth Council ku West Khasi Hills district kum bangi ju karen na goi ka post goi pat ya kimat jong ka West Khasi Hills ki jingdon kam jong pai ba jong ka West Khasi Hills district ha kanika klimat tang ki ko pen kan mau biang ya ka sarkar jala ka jongi lengba ka health department ka ba kum bangi ju pen kan mau ba ka khandai tarik jong jeliu arja ko lai ka ba nagal yang kaseng ila de pen hindu ye i Dr. Amperin Lingdo ibri minister papet ya ka health department kajing ekran ke jungi kamat ke bakungsan ke bakup ki pajba ki ut mentang long syafang ka dialysis center ka ba hapok jong ke district ngidon sibun ki bapang khlai ki ba hapmi na riang do ki ba hapmi na ramrai ki ba hapmi na moej ban kiu shadu sha shalong te kum tang ila sodai kum kaseng ban kerpat ka sarkar bakala dei ka por ban bu no ya ka dialysis center hapok jong ka West Khasi Hills district nagle jongi hak ni ki khandiat sngi ki tayo badap ngile kendu ye i DSMO bat ngile ya krendu hapre kani kamat bat nagle yang jong i doktor ru ki krenshai ba nomor ba satangkat do on saplino ya ka MCH ka ba kidang proses mentai ya ki manpower ka bangi kerpat ya sarkar ba dewan plino madar kani MCH ka ba dei hapo Nongston bat hadin kani nomor ka sibil kala kham keluj walaupun kinong pang menta nomor baga sibil kala khambit khambiang menta ka sibil kala nya chaprang sibil star Nongston ki test kila nang biang ki x-ray kila nang biang kumta ki bun kinong pang ki don hati Hynrei lada rakno ya ki longkumi ber ki khna syaka MCH hadin belapli no ya gene kanong ka jingker khu bat ngin lesingin sayo kamera nam ta ka dialysis center te kumta ngi kwa ya sarkar bagan pen kreno manirap no yang i ka West Khasi Hills district ban bu ya dialysis center nomor ni sukmen ni sujaumat larangi perkhat e gilong kumi ki wat ud hangi bakalong ka bakhian nolok ka khia ka bai kali sakit treatment berkumta terter haban kiu se shlong kalut ka bai resep kali kumta terter la se bun ki dekat ne bajai meru jungi ka West Khasi Hills district ngidu no ya jing tang na tau bangim don ka dialysis center tang sisin ngi kerpat sarkar bagala dai ka por ngi bakumpan nagle jungi kaseng le shong meeting lang beri Dr. Amperin le shong meeting lang DC ru DC jong West Khasi Hills district bar ngile keren ya kani nagle jong i ru mencuai omba kala dai ka por ban aina dialysis center ha Nongston tikum tang kerpat ya i wena pring minister wala kala minister wala kala nagle jong health department
kala ke minister bape jaka health ministry jaka health department jaka government of Meghalaya ragi kerpat ba kijing Kular yang ikim dai ban Pynkylla adalah bijli ke minister Hynrei kadi ban long ka ju hi kumbala Kular dai doktor aparin ba dai ban aino ya ka dari sentar noston ngiru kerpat ya ka department bakam dai ban Pynkylla ya kata wala keladam jengkela hang nur Hynrei kadai ban bu ya ta ka e wala Kular khmat jongi doktor khmat jong DC bade ban don no ka dari sentar noston